Pak Ferdinand Lingdo Marshlong ubadai unang pulih PhD haka linguistics haka school ba North Eastern Hill University ulayo pediang ya ke Khusnam National Shreshta Divyangjan Award anajar apusan bala IT da ke Presiden Draupadi Murmu ha Vigyan Bhavan New Delhi haka laitorik ubanai no pra tungin ya sengap ya ke khubur. Ubre ubadon jingduna kaporio sngo uba Ferdinand uyai betengnya ke jingwat Bniah halor kapang Khasi Sign Language and Advocates for Inclusive Communication and Accessibility. Ubat ru kumuchaman jangka Federation of Persons with Disabilities bala lam kamat ya kesin jam na kabenta ban penyo ya ki kali bekerpang ya ki tu ubadon jingduna ha ki dukot med hasilong. Bersama seperti ini sama ke memang selang ke kendu sibuk ke asim cuki. Markana asim ija namla ban namla mansio pet itu. Ani mansio snap ta masim pat kum kajing la cuma ban long kumung lam ma ni lam na kam taki berjino klat ko mikhaya ban yo ai ki ka ya hop ajuki la ta ban yo ajuk puli bakama ta ban yo ay kam kajam ajuki ta mro ko ban yang chungi chen bat kan ni kajing ya kan kajing shim ya ni ka jiket kli ban yalam lam ta ki berjino khat na ko mikhaya kala makalap pelenti ro yang manela manusia menta program sebenarnya international visitor leadership program ko Amerika. Haba penpawi ka jing sngongo uba Ferdinand uloong ba ka jing yo pediang Khusnam na ka Presiden bedon Burom kalong ka Burom ka bakraw. Uloong ba ka dei shisha ka por ka basngo melong na ka benta jong u. Ula benrap ba ka ni ka jing itho ka penpawi ka jing la jong ki breu ki bedon jing duna ha ki dukot met bat ka aimen siem ban chanya halade. Ngim day ban randin ha ka jing im day ban shim ye ki ding pengkyang kum ki jing kerku ki ban nang pen klan cho yangi Kenika national award ma la layo ka jing so jong shimet ka de ka kumra kanja ka ba ai mensim kham tam me om de ta nga shimet dai kan tam ta ki buriel ki ba don jing la dukhat met bat kun chu antai khna samla ba ke la ban makan ni ni ma ki jing me kan tu kan jing yo ni national award kalong kom ro kom kawi kalat kanti man pen yang ki beriau jeng khamet bangi long don ka ba jing la ka jing kana jing la jing ha ka jing jing ban ya che khamara chiem kajing yat lenti jong u ka shon shap da kajing job ha ka puli puthi ka sengkam sengjam bat ban kershan ya ka imlang sa lang ka longkum ka nuksa ka bakraw jong kajing IT lut kajing kan thop ya baro bat kajing kermen bureau report DD News Meghalaya.